India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kata ka film Shukor, ka dei ka film jong phi ne dei jong no? Jong no phi sdang shoot? Oh, ka dei ka film jong nga hi, tangba ïa kane ka film ngi la sdang ban shooting naduh mynta shi sngi ar sngi, la sdang ban shooting. Te ïa kane ka film ka don kawei ka music video kaba ngi mut ban shoot shapoh Tawang, kata ka dei shapoh Arunachal Pradesh. Ka jingjngai ka la long kumba 568 kilometer, bad ka ban leit lynti ka la long kumba 14 kynta 37 minit. Na Shillong. Na Shillong. Mano mano ban leit shoot shata? Oh, ka jingshisha nga ruh nga kwah ban leit lang shatei mo, sha Tawang, tangba ka long kaei kaei kaba sngewsih pat ïa nga ba nga hap ban burom sha ïa ka kam jong la jong. Namar ka dei ka kam kaba ai khaw ai ja ïa nga, te nga hap ban burom sha, te ngam lah ban leit lang shatei, leit tang i director Kitrina Nongrum, nangta i don i assistant director Anthony Kyriem, nangta i Bajlaw Miki Lyngdoh, i nangta i Pyllait Mitre Lyngdoh, i Bah Damut. Pyllait Mitre Lipon. Pyllait Mitre Lipon, leit lang shatei. Actress? I actress i Bah Damut Kurbah. Pateng wei kynthei, bun shynrang. Pateng wei kynthei. Ya. Kam kane music video, mano ba rwai? Oi, kane ka music video la rwai da i Bah Anthony Kyriem bad i Donaliza Shabong. Ka dei jingrwai shad ne jingrwai? Oh, ka dei ka jingrwai shad, kam dei ren, tangba ka dei ka jingrwai long romantic te. Romantic song kan. Balei phi shoot sha Tawang? Ka long kumne phi namar ba long kaei kaei kaba long ngi la ïohi te ka jaka eh tu long ki don mo kiba la leit sha Sikkim ne ki don kiba la leit sha kumta ter ter mo, te ngi ruh ngi kwah lang kein mo. Ym dei ban ong ba ïa compete lane competition bad ki kein. Dei ban promote kein. Hooid, ban promote. Eh, tu pasi. Long ban promote ïa ka music video te long ngi kwah kein mo. Ne shang namar ka dei hapoh India te. Ha India te ngi lah ban leit shano shano dei. Dei kata kein kawei. Ym dei eh ba ngin ong ba ngin ïa compete lane competition bad kiwei pat ki nongshna film kein. Te don bok ba ka film jong phi ka dei jingrwai kan hit la pynlait. Khublei shibun ïa phi ruh kumjuh, ma kyrmen ba ki paidbah ynda haba ngi la pynlait ïa kane ka music video lane ïa kane ka film ba phin ai lem ka jingkyrshan kumba phi la kyrshan lem ïa kiwei pat ki film lane ki music video tang kata hi. Khublei shibun. Ha, ïa phi ruh kumjuh ma.